Kohimen kopera bayit hautrai Jesus Christ. Ngila yesngo naka kitab Isaya nongya tudupa. Shapanga jimpang jomu usim Hezekia. Upang jur. Badu play ula ong yau unya. Henry u Hezekia ulong usim ubakongu ya uble. Ubalarake ya ke hukum jongo bele ulong ubariu bele haba ule yo pang ulas ngosi kumba mangiru ladang yo jimpang ngis ngosi lada ki bayit batoin jongi ki pang ki shitam ni don ke jingang nut ni don ke jing sausi bad ni duai bakindup yo jingkoi jingkia kloi haba ngiyo pang ru ni duai ba utrai un pen koi yangi But let's say, habangi yo pang, habangi yo jingshitom, ngimla banduai kumba duai u Hezekia bunsin. Namar bale, haba u Hezekia ula duai ula ong uble kumne, token mau ko ble ianga, bangam shimla penken ya ko hukum jame, bangala kongu yame shilender, minda nagabenda ka hok ka sort banga im, Nagabenda ka jingim bakui banga im kin mau ianga pen koit ianga watnum sha bangan iap koloi ka jing doai jungu kalong ka bashisha ka jing doai jungu kalong ka bami na ka donur jungu ulat tip ia ka jinglong badu tip ju pen sonsi ubale tendeng ka jing doai jungi Kimju pin sngabha ya ublay. Hapadenge jimpang, hapadenge jingshitam, hapadenge jingjinjar, habangi duai, ngimnang shuban ong kotrai, ngila imbaya ke jingim jongi, ngila kongu ya ka hukum, but ngim shimla pin kain, what iya ki dak barit na ka hukum jame, kin mau minda ya ka jing duai jonga, pen koit ya ka. Buna pedang jongi ngim nushu banduai kumne namar ngitip ngim shimla imba ya ka jingim ko himmen ko para lemba ka nega jimpule utrai uk pengan mau iyangi ladangi duai ha ka jingkoi utrai un ngap koloi iyangi kiba duai na ka benda ka jingkur ko na oble kideben pen krai yala de shuwa bakin long kiba koi Keramba utrai un jubab kloi ngitip haba u Hezekia ula duai hakamato bele u Hezekia ubakui ubam shimla le keno kapot u bele ula snap isne yawu badula khat biang yawu Isaya nongya tolupa uba le pendip yawu yakane ka kubar ba pensosi yawu ba unya minda ula le pai biang ban ong utrai ulas ngap isne ga jingdo ai jambi but pinsa iyo sa katsan snem ha ka jingim jambi ko himen ko para mangi baro ngitrang ban imslem ha ga ne ka parte but utrai utrang ban bangi imslem ha ga ne ka parte lada ni im ya ga jingim kabakoid lada ni kongu ya utrai unom ino yangi marwai un so jubab yangi haga jingjin char ka jogi te kae kaba utrai hui kai yangi lemba ka ne ka jimpule ba ngide ban long ki kon ba treshitam banduai ha ka jingsngur mensiam ha ka ba im ya ka jingim kat kum ga burom jengobale Katkum ka hukum jango balay. But ni puleru naka gospel niosno naka gospel. U Jesu but kits in ranjangu kila yai lemba ka lenka keu but kila ke ya u keu but kila bam but ki parisi ki ong ki penke ya ka hukum ki penke ya ka sabah bale kila bam but bale kila kadau iya ki hakane ka dor
Kim shim la kinno yaki namar ba ki bam. Namar man lagi ju ki shait bam jim bam hagas ni sabat. Lese ki shat shua kas ni sabat nanda ki bam. Henry hangni kaya jimba kala kabaki kadau shaki apostol but ki kinno yaw jisu ba ki sinranjo me ki pinken ya ka sabat kila ke ya ka terjub keo but kila terlihat ha ka tijongi lada ki ke but ki bam kumdo kinam kinno henry ki terlihat ban seino yaw sumbai ban bam terlihat kalong ka pop kalong tik kum ka jingtrai but ki on kide kila tre ha ka sabat but kila penke ni ka hukum jango bale but bale ki penke badu Jesu jawab kumno yaki lingdo ki don hok ban shet pu ki lingdo ki don hok ban shet pu ki lingdo ki don hok man pen kantang upu but ukadau haki hato u David but kinong burjungo kila rong haga temple but kila bam ya upu peni balabu haga temple badu Jesu hikai ya ki Pharisee kine ki kadar mud kilong ki bishop kilong ki lingdo badu Jesu kadau yala de ba ulong lindo bam jukut kilingdo but kil ulindo bam jukut udon bor ban shatpu ban ai kibriyu ban kinya yukirish bakui ban sam ya ujisu ya kiwai nagataga daw ko himen ko para ujisu penpe ya ke jingmo jimbarkat kabakim jongi ju baki Pharisee ban pen soto ya ki don hok ban le ya kane ka kam bat kam de ka pop namar ujisu kin mau ni em haka jutam barin kin lingdok de makiba pen kare ya upu but kim ju pen kain ya ka sata minta ujisu ulang ulindo bam jukut haka babwan wan hiya naka bor jungo Melkisedek but udon ka bor but ki sinran jungu kilong gilindo ki bansa kinia ya kamas naga benda jongi but kane kalong ka jingi kai kaba ujisu wan rahangi ko himmen ko para kadon ka jingyade ngidon kamban bud ya ubalai ngidon kam kan kongu ya ubalai ngidon kamban ya dia kalindi jongo ubalai la ngidon kamban shashkore ka tin jongo ubalai te ubalai unsngap isene yangi but unsa wan haga jingim jongiru unsa penim yangi unsa pen koit yangi naga jingjin jar babon jai ko jisab eid yes ngangu yame bangi kot kar part yame bamen pen roy yaga jingai jongi bamen pen koid yangi na baraga jing tingit te habang iduai men ngap isune kloy yangi kumba melas ngap isune yawu hesekia ngirungi pang ngirungi shitam ngirungi shem jinjar haga jingim jongi ngiron kam yaga jingyara ka jame ko trai en yaro yau trai Jesus Christ Amen.